Bat pun sim ngajia keren badi amperin. Bain pen snap lem ya kita kicendon kam hakane kasnong nongrat. Internet minta kasni bapi yami kumne ban snap ya kita kicing batai kijongi. Ngana kwa ban ong pi tang gawe. Hakane ka election ka baper ba karukom bangiale ya kane ka MP election. Ngampat juyo i hakajing em jonga kapana do ipa jongi. San pau ars nam menshwa ila don haka election ngampat juyo i ya ka election ka ba ishongship katne lese ka day namarba ilong kume ijongi ide ikertong haka ne ka election badhabat don hi ilong kume bapan ki ya ka jingle election ngatharai ka jingjob hi ka day ka jongi piam jurne am ya kata ilong kume jongi piam jurne am ya kata la hoi kawai ka pangangan ong ya pi haka ne ka election ru menemen ski habang ya show batki long kume naka People's Party naka National People's Party mener ngia show batki wegi long kume bat pangida ya smau diaw shisha mentakas ni habang iya snow baka don ka kupor ba iwe nang ginongkit kam kijongi ikong Magdalene Maulong iba deiru IMDC jong ko umsning ila shabret mau haba idam yeng haba yeng jong i shwa be inlet shaka meeting election ke jong i kibrio kimla ban pek slam haba kilong kme jong ni kiale ban pen chop ya ini i Dr. Amprin ngisngok ya halor ka dia bat ni penram jurba ya kani ke jingle jom kini ki brio ki bam mila pan ya sya ya ka competition haka election ngila yo i ba mdai tang haka ni ka kenti ba ni sya target kilong kume haka ni ki meeting ki bala long haka ni ki sngi kenyak sngi ngiyo i baki don ki prio ki bayat charung ki bayat cheneng ki baperta ya ka parti la jom ha ki jaka balong meeting ke National People's Party ngatarai ngiatip lut ka ei kata ka parti ke bam la ban ya sya ban ka bam la ban ai kata ka freedom ya ki long keme jongi bakin ya kontes ya kene ke election bawai ka bangi dei ban soto kalong kilong kemehi kidei ban pet ya ka yeng ka sem kilong keme kidei ban pet ya kata ka jing shong sok shong san kilong keme kidei ki ban ai ka jing iet ya ki khun samla ki jongi kilong keme kidei ki ban pet ru ya kata ka jing kajing shon haka yeng kasem dadangi ni alat ya ini long kume jongi Dr. Amprin ba in job menta ka kenti ngatarai impact ya kita kijing don kam haka ne ka jella jongi i Dr. Amprin ide men jonga ibala don haka jingale politics menta la santem ila job nang tahi napo la ngkra malki ndai ikentai ibawan menen ndai ikentai ibawan tang shitam ila wan ban ai kata kajing syakri padba la santam ar pos nam tam ila pan i ba ide shisha ilong kme ibla i ban yale yakane ka election MP kawai ka ba pipi de ban sotu kalong kanihi ladang ijin ya ki nomi kman ki ban len
kejela jungi ki khasi jantia syatai syabot Delhi ide ban pet baki brio ki la em ban syam ya kata kalingkon i Dr. Aprin pila yo himapi syaka no ka department ka baki bo ya itre shitom syaka no ka caka ka ba ipha ya ipen ba idei shisha ita inomi kama ibala ban pet ya kecing don kam jong kejela jongi man kapor ba ila job ya kanika election kalingkor jongi kala nang kia hakani ka election ka ba ila dep job arpo lai iyo sendan ya kata ka cabinet rai ka batang khat angut ila ban long kita ki cabinet ministers iway na kitu ki khat idei ini long me jong i kacingnya keran ka long hi ya kane baladai Dr. Aprin ila yo ya kata cabinet rai ka ai ka ba penlongnya ba in kwa ban le biang menta kasin ya kanika MP election ta Aprin kadai tanggaway ka nong rim kumno ban syakri hok yakipat ba takabay syakri hok yakipat ba in petken yaki jing don kam haki sinong kitaw hangni hapon nungba kumbay laong iba penyat padang pun ki jing don kam ki lenti ki surok kinalang, ke ke boarding, ke jingelek kai, jongki kena, pati jaka ban penlong ya kita ki community hall. Kini barok ngidang dangkam ban yo. Mano ban pet kenya kini, ni haban pet. Da ini long kemi ba in yo ban wanra ya kini ki jing dangkam jongi. Balengim ya keren ya kita kilat ban let pulir balengim ya keren ya kita kilat ban sengkam balengim ya keren ya kita kilat bagi kena samla jungi ki badan kata kasap ban penmi ya kita ki production units haki yang ki sem jongki kita ki food processing units haki yang ki sem jongki kita ki lat bakin let ya ki training sports ki baper kilar baki kena samla jongi kinyo ban penmi ya kita ki rukom tem ki rukom put ki rukom ruai ki jongi balengim ya keren ya kita kilar ngatarai ka wehi kadai kanehi bangin kwa ya ka Meghalaya jongi bakan reuspa kai banginang peti tang ya kita kikam sorkar lanu ru kani ka Meghalaya jungi kanong rospa ngatya kani by Dr. Aprin ide iwe na kireu kantai ibaslur islur ban kren ya kahok islur ban kren ya kijingdam kam jong kinong song hang ni hapok Meghalaya jongi ngidai ban ngat ba inlet chatai Delhi in ya keren ya khana ya kita kijing don kam jungi namar hangtai hapo Delhi ya la itu lupa apa ilong cabinet minister ila itu lupa ya kitu ki brio ki badan hangtai ki bapenyat ya kata ke parlimen kawai ka pangidai banyo iru ini ilong kami idei Kristen ngat ya kani baka jinglong Kristen jong kanom la manuru ban penkela ya kata ngidai ban sungtu baki brio ki parti baper ki penmi ki kana lai pojat syapang kaneka MDA Alliance sungtu bawe ka MDA Alliance ka kentok ya ka NPP kekentok ya ke UDP
kakentop ya ka HSPDP, kakentop ya ka PDF, bat kiway iba kuat banyak senrop lang bat kene ka NPP.